Welcome to YouTube channel Aloysius Popang. Kublai pi baro ki parlok ki bajupet bat kersan Iano YouTube channel jonga Aloysius Popang. Para nong song be ke Jylla Meghalaya PS ngau kumno habasa tang kandidat Kynta armut na pedeng ki khandai ngot ki kartong ke MP Lok Sabha election 8,000 apusau jong ke Meghalaya kata nrimut na ke Shillong parliamentary constituency but laingot pat na ke Tura parliamentary constituency shen kin sayo ban khet yu so batiang jong ke jingtai sitom jong ki but ban yora ro ye ka nam job kum kita ki people's elected member of parliament lani ki de khot bal sha jet ha ki Paidbah ban mi khmat ye ka Jylla se ka yeng dorbar thau an jong ke Lok Sabha ka ri India lengba ka resort new board ka ban penmana lashai ka sngi ka sautrik ujliu 8,000 arpo saw lese ki hajanut kinong kershan bashir rahem jong ki kartong na ki political party ba pher ka Meghalaya kila up khmi lanti hapdeng ke jinglang apisa bat kende mensem dik bakwa ban tip no mano ban long kita ki nong job na ki kartong bakila dep ban jit shibnai tam menshwa kata nado ka khat khandai trik ubna yeyong jong ka snem 8,000 arpo saw bon ki ong bak election MP ha ka Jylla jongi menta ka kanti ka long shisha ka ba kamper bat shongshit wat ka bor pisaro ka klemna ban tre kambha ka dawi ka long baki Paidbah nong tabot ka Jylla bat ka bri unyo trap kira sedang ban skru tho ba ka bot kare ka hok bat kin dry like lo hi shimet yeno ki mon ban Pynjop ni Pynrem klem sha the ni sha panbor ha ki wei pat I kumba ka ta clean politics kara sedang ban tre kam panban ha ka Jylla Meghalaya bi jongi ha ka dik election bamenta de paralok shwa baka jingkhang kan khang khadap no yeki ba rem ha ka nik election MP menta ha ki sans nam banwan bat ki ba job pat kin haban kit ek langkor haka jing sedang jong ki ban ya lenti kum kita kino mikmat Paidbah rengkat bat ka jingkit kle ka bakia ban tracy tom da ka benda ka baha kamian bat ka roy ka par jong ka Jylla lengba ki kampen roy bawan na ka sarkar kmi para nong snong si benta na ka jing panha pardano ya ka MP election 8,000 arposaw na uni u channel jonga nga don ban pen kan mau pi yo pi complete sepang ki kartong bat nangkong yakin remote ke baya khun na ka Shillong parliamentary constituency ni don ya I Dr. Maisel Amprin lengdo kum ka kartong jong ka seng NPP bat ka deiro ka menteri ka sarkar MDA2 bamenta kala rong shika kam politics sa usnam 8,000 pra bat jopro bonsen kum ka MLA jong ka laitum khra constituency ka de ka wei na kilong kami ka bala experience ba ki kam san hima sima apo ka Jylla shwa bakan peniso ilade shaka seng NPP kala judan bat ka seng UDP bat seng Congress ro uba Vincent palapat kum ukertong ka seng Congress bat uba deiro MP ba menta jong ka Shillong parliamentary constituency ula rong shika kam politics sa usnam 8,000 khandai bat job ro hadu license kanthi ya ka MP election na ka seng Congress ka ta usnam 8,000 khandai 8,000 khat saw bat 8,000 khat khandai u Dr. Ricky AJ Singkon pat kum ukertong jo ka seng voice of the people's party but udairu general secretary jong ka seng VPP but unohikai jong ka school ba North Eastern Hill University ula rong shika kam politics dang ha uni usnam 8,000 arpulai bladep but sharem ha ka election MLA 8,000 arpulai let's say udang long ubatmai ha ka kam politics uba Robert June kharjarin pat udai ukertong jong ka seng United Democratic Party shwab un join shika kam politics House nem 8,000 arpusam ula longkum u president rangba barim jong ka seng bhalang ba paw bha ha ka Jylla ka neutrap youth council but udai ro na ka legal background but udang long thamai ha ka kam politics u Dr. Lakhon Khama but udai u kartong shimet ni independent but udai ro u nohikai ka school ba North Eastern Hill University but mu ro udang long thamai ha ka kam politics but khado na ka Shillong parliamentary constituency ni don ya uba Peter Shalam kum u kartong shimet ni independent udai u advocate but udang long thamai ha ka kam politics kat kum ka khubor na ka kleng ka tang a bas ngutho balai kli ki party ki dei ki be khon ba ha ka dik MP election ba manta na ka Shillong parliamentary constituency ba kanthop ya ka seng Congress NPP but VPP tina ka
Tura Parliamentary Constituency bat ngidon ya ka akathau sangma kum ka kartong jong ka seng NPP bat ka deiru ka MP pementa jong ka Tura Parliamentary Constituency kala rung sya kam politics na do usnam R1000 pra ha karta ka badang apu khandai snam bat ka dei ka MP ka bakna tam ha usnam R1000 khandai ka deiru ka kanthei ka ba an ka thai North East ban long kup kan menteri jong ka sarkar pedeng kum ka nong mikmat Paidbah ka dei ka baladon experience bha sabakawan na ka political background kup ka khon jok ulit purno e sangma ya ubang ya tiblot baro udei ue nangta u senate sangma pat udei u kartong jong ka seng TMC ura julong tengkum u MLA bat u menteri ka sarkar Meghalaya ura rung shika kam politics sa usnam R1000 lai u judon bat ka seng congress wa bun penia so iladi ka seng TMC ura job MLA hadu license kanthi ka taha usnam R1000 lai R1000 khat lai bat R1000 khat pra bat ula syadam no ha kedik MLA election ka badang syudam ha ka jingya dei bat ki kam politics sapok ka Jylla udai ubaladan experience ba nang ta khadu ngidon ye usaleng e sangma kum ukartong jong ka seng congress bat udai ro MLA bamanta jong ka Gambagre Legislative Assembly constituency ula rong shika kam politics sa usnam R1000 khat lai ujudon bat ka seng NCP shwa pun penis ya so ilade bat ka Indian National Congress House nam R1000 arpulai de parlok nau ni YouTube channel jonga na shim ya ka kabuban ai ka chikuple kitbok kit riang ya baro ki kartong ba Pynjop bat da ki remro kim dei bando jinkerman namar ong ka katien nongway winning and losing is part of the game de kuble shibon ya pi baro ki parlok ki bajupet bat ki badang pet thamai ya unu channel jonga ngau ba wat let ban karshan nga da ka ba pi like share comments bat kumjuro ban subscribe ya unu YouTube channel jonga na ka bata kiwei pat ki video ti kuble shibon parlok ya ka jing ai man sem ka jongpi bat ya ka por ba ko jongpi baro